Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kumba nga la kren na social media, nga la pyrkhat uwei u briew ba ngan hap ban ran dien noh. Namar balei? Ha ki thapniang kiba tlot ki jong nga, nga sngew ba la shem jingeh than ba ngan sngap ka diang ka mon ïa ka jingpyrta shlur paidbah. Namar ba haba nga wan sha ka election, bun ki la ong, me te ba shiteng khlieh. Haba ka bom ka la ïatrei lang bad ka kot, me nang kyrboh ne. Nga la dep shai sha u paidbah ba ka nongrim ka jong nga ka dei, nga ïeit ïa ka party Ri Lum baroh. Bad nga kwah ba ka party Ri Lum kan ïoh ban synshar da lade ïa lade. Ka dei kata. Don kiba la phone ïa nga, ong ba phi leit noh sha u Prah. Nga sngew dei ba lyngba kito ki ksiang na ka BJP, ki ong ngin pynithuh noh ïa ngi u boss, la kylli u boss jong phi dei uei? Poi biang hom madu. Ïa leit noh sha ka NPP. Na ka Congress ruh phone. Wan noh bad ngi. To katno phi ong? Ryngkat bad ka ong, to ïakhun noh phi tiket Congress na Sohïong. Namar ba nga sngewthuh la shem jingeh than. Bad balei haduh kat mynta nga don ha ka party UDP kum u nongkyrshan, ym kum u nongkitkam? Ha ki snem kiba la dep, ha ka por ba dang don i Doctor Don, bam kwai duar Blei, ryngkat bad i Bah Ardent, ki la thaw ïa ka EC kaba thymmai, bad kata ka dei ka RDA. Bad haduh kat mynta ka jingtreilang ka RDA ka dang don. Nga khlem kylla jutang ba ka HSPDP bad ka UDP ka don ka jingtreilang. Bad haba haduh President Rangbah jong ka HSPDP, kaba tip i Bah Ardent, la seng ïa ka party VPP. Nga la shu sah lyngngoh kum u briew uba bak ïa la ka jong ka nongrim skhem, kumba la hikai u mei hoping. Bad ha kajuh ka por, sa i deng ri leit noh sha ka NPP. Ngan leh aïu marwei? Nga ïeit ïa ka jaitbynriew tang ba ngam lah leh ei. Kata ka dei kawei kaba nga nang sahduh haduh kat mynta, kano ka party kaba ngan rai kat shaba nga phai da ki jingeh suda. Don ki briew ki ong phi la leh bieit, phi la ïak tim noh. Hynrei nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ka long ba nga la sngewkmen ba ngan shah beiñ noh khnang ba ki briew kin ym khleh shuh. Kata ka dei kawei.